Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong kershan jong Lionel Messi kilajan yakenrup bat ki CRPF hapulo namar bakim shumla yorung sha ka Chief Minister's World Cup Fan Park kabalashna hakajaka yeng kali habaki wan pet ya ka jingele kai Football World Cup semi-final hapadeng ka Argentina bat ka England ha kapor khar arshiteng minmit. Kani ka jing sedang penibor ki pat ba ki pulit bat ki CRPF bat ki pulit kadai namar ki bakhambun ki di kinong kershan Messi ki balami nadu na yeng nalaki jong ki dong jong ga sor shalong bat ki khap sor Henry Marshupoi hapulu kim shimla yo rung shu shapo namar ka jing khapnya kini kiriu pat ba kilawan ban ap hakmat ka khardop ban rung shapulu nadu shipho bji minmit Henry kat dang slam ki pat ba kilanang bun haba ka jingpet benia ki bor pahara ka khamsuki kini ki patba ki balakwa palat banrung shapo kila rung jubor da ka bakhanyat namar ki patba kila bun palat lahab banwan de ki pulet bat ki CRPF bat de hangni kila don ki patba ki blasdang ya bunya bat poisha ka jing kadrup Henry la panjai jai no yeki namar ki bor penyat kila pha no yeki ban letpet yeki screen ki bahe ki balashna kerpang tang ha kani ka miet yele kai ka Argentina bat ka England ke bala penyang hamadan second ground persha ya ka Fan Park wat la ki bor penyat ki lapha chaka second ground Henry ki pat ba ki dangwan phai biang ban kwa rung shaka Fan Park namar ka kham biang ka chaka shong ka jing satar ki nong kershan Messi kat hadu ba ki nadon ki batmu ban kiu jubor na ki kenro jong ka Fan Park Henry namar bala penklan ki bor pahra kim shimla yo rung shu wat hadu bandawai shiteng ka jingile kai kata ha ka por shibaji shiteng minmiet layo I badang don ki pat ba ki bakwa rung bed ha ka jaka bu ek screen ha parking lot ka jingbun ki pat ba ki balawan ha pulu ha bayele kai ka Argentina bat ka England la antat bakila poi palat khatsan hajar ngut ka balong arsha ai ka jingwan ki pat ba ha ka por bayle kai ka Spain bat ka France ha kini ka jingile kai ka Argentina kla job ka England da argul la ka way bat ka Argentina kan pen khre bane khon ye ka Spain ha ka final ha ka ar phautrek mentau banai khat architect ka de ka kai ka islam ri ba ba ki motor jubor ka ye ba ka motor jubor ka ni ka ba ka architect ka de ka islam ka ba dia ni ka ni architect ka de kai wat ka khai ka ni ka kai khat islia re ko ba ko ru ba hne ha ka ba khai ka ro ka pa lu ka hey pone po
Baik, selamat kerana. Pintu berumah tu ni. Kita kena aku semua terus okey. Hamni. Ini mana ni labu? Ini mana ni? Oh, kalau ada penglihat, dia angkat kalau ada dekat skrin, angkat pada skrin, boleh problem. Ya problem apa Baik kita follow Yes. Anytime. Stop sini, bro. Baik ke skrin ke jangan skrin ke bos Telegram. Let's play dia bos Telegram. Helmet sebab ada sejuta indikasian pengaruh kasih abang ladak tu filmnya mesti jam tak pula kadang kumbang siwan kerja dia tidak harus ini dia tapi babi dia ladak dia bro ladak filmnya Saram. Satu orang jemput kelajong ni. Mending ke phone jangan. Kena ke follow jangan. So please. Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya mankasni kalong kajing sedang batuma ki jingikai bapura katkom kajok kabamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jingikai kum ka fashion design, filmmaking,
Communication Design, Music, BBA, MBA, Sports Management, Nursing, BTech, Computer Science, BSW, MSW, BAT, QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong bat ki galalong ka jingshisha. MIT University Meghalaya, Kajingya Lenti Kabastang Shakalaway Bachok.